Nga aingo yo blay ya kabang yo ya kini galan ban penyo sngopat ya pisa jisin ya kini ga ktin ga jong blay ha kini ga por nga ko aban ya pai syapang about Jisu la ya tulupa bau Petrus unlen yu laisen u Jisu ya tulupa bau Petrus unlen yu laisen ka ba pila ban syam no Matius kalanong ka ba ar pendreu ka khot ka ba live way ka ba live pusan ko ong kum nem men ga tau Jisu la ong haki pi baro pintut nanga hagane gamit na bala tho ngan syo yang nong syarai bat on pen sapret ya kilang brot jong ke kenhun Henry hadin bangalami pat ngan lech syashua jong pi sya Galilaya u Petrus udaya tu te ula ong hau ladaki baro kintut name ngate ngan nom tut lano ru u Jisu ula ong hau shisanga ong hame bahagane kamit syua ba umpat riu siar menlen yang laisien u Petrus ula ong hau laga de yang ban yapno lembat me ngan nom len setia ya me kumjuru kila ong kisendran baro hang neng yo ibo Jisu ya tu lupa hagi senran ge jong u uang ba hagane ga mit pi baro pin satut nanga namar bu unsa syakem hakata ga mit kine ge senran ge u baro kin tut no Jisu hende Petrus ong lada ki baro kin tut no na me ko trai ngate nganom tut u Jisu ong hau shisha nga ong hame ko Petrus hagane gamit hakabom patriu siar menlen yang alaisin ong Jisu u Petrus ong hangta ba wala da ka de yang aban yapru nganom len ye me ko trai ong wala da ka de yang aban yap ong Petrus nganom len ye me ong kumjur kita gisenran gila penbot ya kata jing ong jong Petrus hendai tongin ya pet nagane kat khot ke bandri khondai hadu ke ban nyopusan kay gabo Petrus ulah lada pipule ko hongkum ne u Petrus te u syong syabar ha ka pelau te kalawan ha u ka wei ka syakri ka boong meru melong lembat u Jisu unong Galilaya ulalen te ha khmat jongki baro uda ong ngam tip ya ka e ba paong haba ula mi no te sya ka barnda ka wei pat kala yo i ya u bat kala ong hakiba hangta uneu briu ru ulong lembat u Jisu unong Nazaret ula len pat ru da ka basmai ngam itu yauta briu sa shibete kita kiba yeng hajan haba kilawan kila ong hau Petrus shisha meru melonglem uwei naki naba kaktin jongme kapin itu yame onda kumta ula sedang bantim ban smairu ngam itu yauta ubriu te kumne ru ula riu usiar u Petrus te ula kenmau ya kaktin u Jisu ba ula ong hau syua ba umpat riu usiar menlen yang laisin te haba ula mino syabar ula linyar ketang ong kaktin ke jong lay hang ne yo i ya ga e ka bau Jisu la dapan ya tu lupa kala ja hagatai gamit u Petrus u baong ba wala da ka de yang banyap ngan yap bat me ko try wala da gine baro kin tut na me ngan tanga nom tut wala da ka de banyap ngan yap ong Petrus hendeng yo i hang ni ka khot jayu la pi pule na tu khot ka ban ri phunda ya du bakut jong ka lenong jayu habagawan gitu ke syakri u Petrus meru melong way na kisendran gitu jong Jisu nang Galilaya uang ngam de ban ngam itu ngam tip ru ka iyo pa keren hene habagawan sa kaway ke syakri ru usdang sa kaban smai hangta uang ngam de haba kita kibaya yang ajan gijung kila ong ngitu tang na karsintur ka ba me keren meru melong way ulas dang ban tim ulas dang ban smai hangta uang bangam tip wong ngam tip ulen yo Jisu hado kata katno kalong ka cingtang yo Jisu ngai pi u Petrus bala yan asenda jo u ba us ngau e u Petrus ba kam yo Jisu wala da gine kin jentut wala da gine kin tut ngatangan bot ya me bat ha kata ka klimat u Petrus ulen yo Jisu ong ngam itu lada wan gawai kita ka syakri ong ngam itu lada wan gawai syakri sedang ban semai ber ong ngam itu haba wan kita ki bahajan ki jong ong ul sedang sa ban tim ban semai ong ngam tip ngam itu hang ning yo i bo Jisu udap apdeng jong jing ngok tang hang ta ke nyu Petrus un kan mau ya jing ong jong Jisu haswa bo umpat riu siar ko Petrus menlen yang alaisin u Jisu la dapat ya tu lupa
bau Petrus un salen yu bat hang tau Petrus un sekan mau ya kata jing ong ke jong Jesu ba mau un salen yu Jesu laisien ha kata kami hang tau Petrus udap de ke jing ketang udap de ke jing lenyar ya kata ka ba yo sngo no Jesu ba len yu laisien ko ki syakri ke jong trai ha ka jing em ke jonga ba ke jong piru bon ki syakri ki balanget au trai henry ngidang len yu Jesu ke jing em ke jonga ba jong pi ngidang len yu Jesu kam don kam ngai pi ban ai example yo kham e le kam don kam nga ban ai example le pi henry pi sngo thu ya la ka jong ka jing em ha ka no ka dur pi len yu Jesu lingba ki kam ki ki ba pi len yu Jesu lingba ka jing em ke jong pi len yu Jesu lingba ki karukom kran ke jong pi len yu Jesu lingba ki kam ke pi len yu Jesu ko ki syakri ke jong trai sakat no sin ngidang len yu trai ke jing em ke jong jong pi sakat no sin ngidang len yu Jesu ha ka jing em ke jong ke jong pi Petrus ulen laisen ka tau dap ke jing thang ha ka jing em ke jong ke jong pi sakat no sin ngidang len yu Jesu ke jing em jong pi ladang ngidang len yu Jesu phai no shau trai ko ki syakri ke jong trai phai no shau trai wan chu long tang kita ki khun ki jong u ki ba ong ba ni dei ki Kristan ni dei ki nong but ki jong u henry ki ba len pat yo trai ke jing em ke jong jong pi ha ki kam ki jong ab jong pi ha ka surkten ka banga bat pingi kran kom ya dei ke jong ab jong pi bat ki praman chan mar pa ni len yu Jesu sakat no sin ni dang len yo trai kata ka dei jing kli ni ka por la da pi sko ba ka jing em ke jong pi dang len yo trai ke jing em ke jong pi phai no shau trai one shau trai mo trai un pen thamai bo re ka jing em ke jong ab jong pi one shau trai ba pin mat ya kata ka jing thang ba pin mat ya kata ka jing len nyar ha ka jing em ke jong pi phai shau trai one om len shu la da pidang long kita ki dang len yo trai ha ka jing em ke jong pi henry to long kita ki be yai phla yo trai om tang be phla ha ka ktien henry ki be yai phla ka kam ka ba pi pi le ki ba yai phla ha ki perlok berjor ki jong pi lengba ki jakatre ki jong pi ha ka no ka kam ka ba pi pi le ki ba phla yo trai la ka lo ngai jing duai la ka lo ngai jing em ka ba shimet ki jong pi la ka lo ngai ki perlok berjor ki jong pi pin long ki ba yai phla yo trai om ki ba len yo trai yes kan pi osgo ni ktin ki jong blai to blai no kur khui pi amen